Kaseng Nyautra Youth Council Northwest Khasi Hills hakalai phuai tarik risau lengba kila pathai khubor. Ka khot ka wer ki pat ba nong song snong joka Eastern West Khasi Hills District bakine mi pat ba banyadon lang haka rally bat kumju haka jingya lang pat ba kaba kaseng kala shem ya kasen jam ban penlong haman ki jaka haka ba ya day ban ai ya kajing penshai shiki pat ba halor kajing ma udrok bat ban pendu jait ya uni udrok hapo kajela. Kaseng kan penlong ya kajing yalang haka artarik unai wing arhajar arpusau kabadai ru kajing yalang kabak khaddu bakin lej chikipat ba ban pensngau thu halor ki nyautli ki mat jingdawa jong kaseng ki ba kasorkar kampat ai ya kajubab ya kani kajing yalang pat ba an penlong hapo Tirat Singh Memorial Hall pendeng umyong bat haswa kani kajing yalang kandon kajing yat rally hakapor katway sapusan menstep bat penkut hapendeng umyong hastan nong klau kababut pat sakajing yalang hakapor khat ar baji kumta kaseng kakarpa dia baro nadu kinong sanchar snong kinong shong snong ki khna school bat kiwei bakinwan hakane kajing yalang ta nakaliang jongka New Trap Youth Council ni sngo ban penmana sepi ki pai ba nong shong snong baro jongka Eastern West Khasi District hi baro kawei ba ka artarik kabadai la sisi sajan jong u naiwing jong sedam arjar arpusau nakaliang kaseng ngin penlong ya ka jing yalang paiba ban penshai halor ka jing jelai ka jong drop hapok ka jela ka jongi ya ka nakaliang kaseng ila sim ya ka sinjam ka bangila sedang nadu ka arpusan tarik hangthi hapo riboy district but kumbalong mentagi la yat heki bentagi ba pero per ki nomba ki ba pero per kelen jong negeri kabi kejongi bat ka artarik kabade lesi si sejan kandei ka jingelang ka bakhadu ya ka banagalyang jongi kum kaseng ngi let syaki paiba ki balong kinong song jong ka jat reu ban pensotu halor kimat ki jingdawa jongi kum kaseng ya ki nyotli kimat ki jingdawa naga sorkar ha ka ba hadu mata nagalyang jong ka sorkar ka klempat ai kenu ka signal tadi ka klempat ai kenu ka juba hai bdei bat kite ki nyutli ki mat jingdawa ya ka ban naglang jongi kaseng iliyo ban sumit ha kini ki banai ki baladap te ka artari kede ka si ka bakerpang ya ka ban naglang kaseng kan yo ya ban pelong ya ka jilang paiba hangni hapo ka snong pendem yong merang Eastern West Khasi District ti shwa ban don kate ka jilang ha ka por khat ar baji mensi kan don shwa ka jiyat rally ka bangin sedang nadu nangpai namadan mot Tirat Singh hakapor khatway sobsan minute menstep bat tangin yat nang tu bat en penkut hangne hapo ka klop penum yong Eastern West Khasi District hangne hapo stan nongklau tin namar kata nakaliang jongi kum kaseng ngi kerpa yaki nong song snong jong ka Eastern West Khasi District hi borokaway ki nong sensyar jong ki snong ki baper ki school ki college ya ka banagalang jing kum kaseng nila pharo ya ki invitation ke jing khot snobha bat ban bun kali ki snong ya ka banagalang jing kum kaseng nimla ya ka ban pha shapi ya ka chiti khot snobha nang ta ke jing lang hanreshim bakane ka jing karpat ki jing ilang ba kilat pakai kubor basim ya kade bakan longkum ke jing khot snobha nang ta jongpi bapin snobha ya ban wan ban shim menta lada pisokya halor ke jing jelai ki jong drop hapo kene kali ke jongi di sai sisen nagalar jungi kum kasang ni snor ban ai kublai ya ke snong penum yong merang ha ka ba kala syak sobha yang seng ban penlong ya kene ke jilang pai ba ban penshai halor ki mat jingdawa jong kaseng nakabenta ban rat ding khong ya une ujat jingpang ubala kenrai ba po kene rilum ke jongi ha ka ba kum bangitip hi haduk menta kumbal lailat atau saulat kita ki drop user lade ki bala penengkam ki bala ngot ngap ha ka shrip jong nim drop ti namar kata lada pi pisokya nakamta ki khun ki ti jong pi namta ka lawe ki jong ki khun ki ti subhai banwan pani simenta ha kane ka jilang paiba ya ka banagalyang jong ki noilam jong ka sen nakte na po silong kinyo ya ka banwan ban penshai halor ki nongrem ki jingdawa ki mat jingdawa ya ka banagalyang jong ikum kasang niliyo ya kawan pak sa sokar di kentang ya wain nakaliang dijongi ladang isno ya ladang iklat ya kawan pak kino ki invitation na kaptang jongpi kumang laog sim ya ka
bagalong kejing khotsuba nang ta jongpi kublai shibun ninse kendo hak deka artrek hakapor khat arbaji mensi hangne hapok madan klop terusing Memorial Hall Penunjung Eastern West Castle District.